Kajingkular jong sarkar ban pensna yeng ya kawai kalong yeng kabla syamlanan lengba ka skim hapo kasnong soreng kam ka bahap hapo mauring keneng constituency na kawai kasnam syakawai kasnam ka kot tangha ka ketien klam ka kam Henry na kajingdon pat jong kawai kaseng Tremon ngoba kala long kajingker khu kani kajingker khu ya kani kalong yeng ka badai ka jong ka kong Balinda Kharbuli ka bajumma jing e bat tingkhu mau siang ha kajing em habo ukpa ka yeng ulaklat no na slaparthai ka wan na ka senyang ka bala kershan ratba da kasenjok kinongnya kali arsaka kabla tip komka the Ultimate Legend Bikers Association tulba kawajudan bentaru haki babon ki kamle ngosen ai haki weiru ki jaka kajingker khui kane kalong yeng ka wan lengba ka yeng thamai ka bapaka ya kabala IT no shaka kong Balinda haka arpu artare unopra arja arpulai kabala saki lang da kinong song snong ka tegasnong hadien baka seng tulba kala dep penlong ya kajingya Christmas carol da ki tuk banya lap bat banra ya ka khubor Christmas hamman laki dong jong snong soreng kam kendiat chapang ka kong Balinda Kharbuli kala imrengkat bat laingot ki khun kare ka riu kan thei ka bakamai bat basahi ya laki khun ki kiti nadu bo kurem jongka ulakla na kane ka slapar thei house nam arjar khandai hapdeng kite kisnam arngot ki khun kata ka khun kan thei ka bahe bat khun sinrang uba ar kila hapan mi ban lej pala ban yarap bat ban pendap pen beng ya ka yeng ka sam bat amar ka jingdok jingkerdo ki khlam yo pat ban lej skul kat ba ka khun bakhat do pan kala yo ban lej skul leng ba ka jing tresh tam bat ka jingkersan da ki hinman jongka ki balej bala hadien bala yo banyakran berkata ka longme kalai thu ban nadu kita isnam kila shu em hala ka yeng ka bajat ka bapra ka bawat tang ban sa ru kam long shu hakita ki por kala don ru ka jingkular ban yo jingarap na ka sarkar lingba ka skim yeng badok Henry kalau syukut no tanga ka jingkular klam yo satya bat ka bala penlong ya ka ban poi hadu uput jong ka jingdo jingkermen Henry kalau long pat ka jingker khu ka bakrau lengba ka seng tulba soreng kham unit ka bala kloy ban kener ya laki kiti ban yarap ban pensnai da ka yeng ka bapaka seng tulba hai Ublay magkukuy na sa nusubay ka sa iba no kaway. Raji sumiyo ikya kari ka jong merkardan ay di kiso. Tukot kukut ray ka sa turba. Baka lang yachak panyo ka masim to kichiyata samboy kichingwat kaway kichingwat ray ba iyan. Kachak kari ka jong merkalong tak kaparew ting kupa kamla kabalay. Ngat ay tino baro kuchisu haksan ti karon bor ko chok na menyalam putrai ke sakri kita makam tam ka santo ba kanang yaisan nang yai roy nang geja ba da ko baguro mo na ko ya na putan ko blai sigur nam do nei ai san tul ba san tar bodi tang kacing ku blai ba kacing ngong ngo ba kacing ya ro ai chapi ublay uyo I kadok not mesin bicong na pipim la pire ublay wi yang anga ai ka cingker ku pi kam sim chong ha kan lo kadap dak cing kimiam bat ke ngu chong ai ka tulba ha ka bor ka chong ngam sula suban batai ndai nga su ai tei ha uble ko ble kum nei kanai ka tulba wan ai yang ko ka seng tulba kalau ko ngu ik cing pli lentai ya ka cing yalam lentai chong uble namar ba kanang ai yang ngalong ka rau kun thie ka bat tuk ka barang li te kumta ka yeng chonga man suwa ka long ka bachot pat ka bachot ka ba kam ta isingan te ho ngadon kini ki khan kum nei songut bi ran lang po ka yeng hande ki nei ar to u ba sanrang bat kan ka wiken thie kila ile bela kat sebayo mo namar bang ngim la ara ben song ha yeng namar bi ngiduk tengah bun sin ngadon tang bat kan ka khado te kum ta ngadap dak titi dak kacing tieng te bun sin ngangam chu thi abang thi kan ka yeng tengah song bet kum to ken te kho kan khado ro bang ngapet mo ka ong ngabi dia me phe ben thi ra tang ong khon thi ma phe ngan pet mangangam le india dan mar bang la long ko me mo hande kan ka khon khado kam chu thi habat tieng kum to ngadon kacing le kum ka keme ngadon ben le sawa saniang lana kano ka ba kacekam ke pangahap beli dekat kali tangam cu
thi sura này hay riêng nga ong cái tục para sia se ko para mga ngan thi này ka khot bai hay nga ka be ben thi inti tang bang nga ngam chu kham le ra long tiang tiang nga le nga don kam le namar ka bor cho nga ngam da sir ka bro ka basat ba klan dengan lamut beli cele tengah hak beli thi bet hay riêng tu ti ka para khnang bangan yo bor bangan la bangan le dah bangan song kali le long kamet nga man ra namar nga don hap liang ka pang ka stom ke kum ta ngas ngungu sikat day kasang tulba mata ko balawan ng yang kasang tulba kala ko ngu ro kicing peli lentay jung peli wala ng yang akum ko kun thi ka badok ko barangli kumta ngang tangkum ko bro ngam sula sura ban sungu ring ong tang ubli banang ubatip ya kasang tulba haswa ba ukpa ki kon jonga haswa bun klat ula pang jor pra beni uklem nang sura men ki ladu ubati te ula suthi be kum to namar banang mi koi kapor sa koi kapor ka cingpang kanang ban ha katapok ha katakapor ngaki khon ro ki deng kham yaret ta halor kata ba ukpa hadu bunda klat no ondala klat ukpa dap tang sitayo en kanai ka khadu ro kayo cingpang ka ba i abha ho ubli utuk kham ha ta kayo cingpang ka ba i abha hadu ba kalani hadu nyo sniam prasniam ni kanai ka khadu te si hakata kapor ken nga ong ne mo nga ka bro ngam sunang suben patay dai nga su ai te be jala dai haubli te na du kata kapor kat ba kan ni khadu kala nang ben bha kala saj kala khikrat long kala kham suk ong lamar ba ka khon kala saj dai ka ban pen ban ke cempang so yang ka kemi yang ka kemi kala ban ke cempang ka ba ka pacur ba te nga ong ngan le kum no khon ha ba kum nei ki khon ro ki dang ya hakata kapor ki khon he changa ki ar sang don ba mi le jin ki la sang don ban yali yin khon mo te ha ka ba khadu nga don be tang ro unai wi khon khadu san rang te kum ta ki yakit i ta ki cenciar ka sitom kum tan rai ubli chu ino ki nei ki yin ki siam yang ki wan chingi ki wan pet kim chu e ki marchan ki marpar ki ni ki bisong rangkat sa rangkat ban nga la ka wi kapor si ka por si da ki chingi terong liam chong ki nei ki yin ki siam ki para marchan ki para lok ki para chor ki wan pun kup ki wan pun siam ki wan pun dap ya en ka ba ka ching duna ka chonga de na ka ta nga sala ban long kum nei kum ba ngalong hadil lenta nga su kum bakla biang yang andai sipor kala ban sa ka ching pang yung nei konsen rang chonga hadu bu nei le ulok poi hadu ka ta sa style sa hostal mo pram style at tik en ka ching pang ka ba don style mo ula sa style kham tam ha ka tu ka por ka ba lockdown tengah sengu kum koru kun thi nga su bangam le ngam nang su ban le kum no ro ka cingkut tengah kalong tangkat nei ka bha bangen ni syong no hayer mar ngem long ban yami ban yale ban yawan te ngong kin su syong be hayer no hay barok khaj uble utup kham ha han rai ki yeng ki siam ki lok ki chor ki marchan ki mapar ki wan ai mesim yang ha ka kapor ki ong yang awat selai na marji dan ho u ha pulok pai ha yang ki sumala bha su nei ha ka tapor ngasngo ba kamesim jonga kawan kata kasur ka bo yang apa ka bro wat nom khuslai ngangan don rangkat bat pha nga im da kata kecing long ngale da kata kecing long tat hadu ka sengai ka ba menta la ngawan kono kecing iya ngasngo ya ladai ba uble don rangkat bat nga tat hadu ni kapor ka semat menta ho ngasngo ngu palat i ka seng tulba ka bangham lah su te ban batai na ka wai kapor si ka wai kapor ka seng tulba ka wan pet yang ka wan cingi yang hang ka tu kapor menta la don la long kasian ke balai ba kaseng tulba kalawan pet yang rei mangai ngong kum ni namar bagi ongan yo ada ka wai pat kalat mo ngong song pha ai ki wai ku bum padon rei pu se ka suca abet kum tu na ka wai kapor sa ka wai kapor rei hakan ni ka senam ka bamenta ka seng tulba kawan cengok bang yang akam ta kham tam yi iba lung kersian iba lalong yang akum ka keme si sya hapadang kicing bet kicing luna tang pun sen si pau sen hakan ni kapor nga kli rei im cu ong iya yang ipen syai ka cu si ka cu nga kendu ya keren bat iba lung ngala ai kan ya kata ka yeng ba iba lung ya ka seng tulba ngal ai kan kin sinai kata ka yeng kan nu ka mesim cenga ka bangam nang su ban batah dengan kal baro kolong kecing ai ngu yu ublai namar ba ka seng tulba kala ko ngu ru ya kecing yalam lenti ka cung ublai kum kini kinong trai ki ya ong nga bangan mi ya ta ka yeng baduk te ho dai na ka tahi ru ka daw banga sa ong ya ka seng tulba bangadon da ka ta kalat bangan yo te hendrai kasuca kaca na uway usnam cha uway usnam men uni usnam radap kom tahi kidon pagi rusimet ki bong yang aban wan ya kecing yarap nai pau kertang kidon ki rusimet ki bong yang aban wan pisnai ka jin le si kom tahi namar kalong hi ka kampat ba
te kinong tray ki ang tri kum ta hingi kwa ai ben pensiunan rai kum ta kan kaya na ka wei ka por sa ka wei ka por lat ki kam skim ti kim dai than e ki bada suk mo ki ba cincar tin dai hatu banda men subsinan ka cha no kum to kan dai ha kini ki singi ki por ki bala dap no kum ta hi ki ong hi bang ngan sa yo ngah ka ba khat du ngong kum ni to ho oj riu u isen ai u kwa ti ban pendap yaki para mesim bakodor handrai kalan chong ublei yang akam pat poi wat khuslai ublei on sa pen poi hi kalan yanga bangan yo ya kita ki baro ki ba kum ki para mesim ki bakodor ki isen ai yanga ndai ublei sisa u yo ka mesim ka chonga u yo ka mesim tu kitul ba baka pet sisa yang baka pet sisa katul ba kada don sisa na tu ka mesim ko do not baka da isen ai sia menta usnam kelapoi kalan ngaong ya balung ho oi pi isen ai yang ndai kalan ublei yai ap balung ha kapor ka ba ublei on sa ai hi kalan kan nom don su kan nu ke ching khang lat lane ngala ban yo ta ko wi kam le mo ndai em ublei ula bu benta yang hakatul ba ladang odong kicing piwet cibon handrai ngam yo ya kata dai benta usnan tang sungai osngau ba ibalung ipun namar nga ngam don pun udon ipun sobhai utrai ubela te ndawan ni nga setip dengan ling atas sudah ngelap jang ba ngong balung kelapoi kalan kacongpi ba pensi kat komuba kershan nongbri u president katulba soring kham unit ulay thu ban nadu usnam arja arpuway kaseng kalas dang banno senyang dakaba pensna yeng yakitu gilong yeng ki badok ki bom don la donlanti ki bala susong susa haki yeng ki bajot ki bom long shu ki basngan ban shong ban sa bat hadu menta kasenjuk kala yo ban kershan ya lightly ki long yeng hakas nong soring kham ki bawan la ki long yeng ki badok bat kaseng kala bu ru ya kathong makan pensna yeng shaboro santli ki kentot jong kasnong kaba menta kasa artli ki kentot kaba nakal yang kaseng kindang wat bat pej benia penyanyi yo blay bla dorong kat ban ngi kene ngai denti ke jong ngi ban pensnai kene ke yeng hasin ka balai kentot ka balai ngi dan santli kentot ke mencupan ken mau ong epi bat katul ba kala ular ban pensna man ka yeng koi ke ni man ki kentot ting ada ban pensna ning kong ai asorang kham neng kentot ke ning kong ba adin ni pensna po mau ting bat kene ke kentot lulong ka bangisa ke kentot mau deja bat mau landap bala sim snem ngen pendap kita kajing kular ke jong ni bat ko mencupan ken mau ipi ko nam araja arpuing la sedang ngene kam man pensnai kene ke yeng ko bangedan kumni si member ning ya perkhat ni lakia ke jing mun yong sorang kami dang don sipun ni mempat dan yeng ko bakai yeng kadang jot kam mempat isingan terkejut da kami ke jing mun ni la lum meeting untuk ban pensnai kene ke yeng am supan ken mau ni fix nam la let ni dan tang trio hajar bang sedang pensnai ke yeng bat ngem du jing kerman yong mangile kam bau blend don kat bat ni pat hakata hi ke jingmut kawi ke jingmut ngila yalong meeting wot hi ngila le banjit ke yeng ni survey nambar ba abangi pensnai ke yeng ni dale survey ngi pendut por ngem dei bang chu ai kum tun skap nang tei ngi dale ban survey ki member ki basa astu ka kentot na sorang kham neng ni phape dik ki member ki basa as pro kentot mauting ni phape dik kentot ki member satu pat ngi habakan ni kentot ngi lawan ban survey te ngan ong ipi na ajar puai kala de ka sin ke bening kong ka bangi sim ni senjam ka ba khrau pa ban le ini ka kam paling stu prinsipun kijing do jing kermen kemolong ki priu tuma ringi bu kijing do wai ho play bon dorang kat ban ngi uteu noyalam ule thu ru bakatul ba lengbau senyang balayo lum badan ru ki riu simat ki badan mansiem kila kersan lam lau senyang uben hai kumta kalas dang ban snai ke te yeng ru ka artari urisa arja arpulai bat simpor lai bana steng ban pendap ya ka kata hadu ka khat pratari uno pra arja arpulai bala yo ban IT no hak arpu artari uno pra arja arpulai syakate ka long kmi lambat ki khun jongka hak jo ka por ka tulba sa orang kham unit kala penlong ya ka lempung le kai bol hak te hi kasnang bat ka jingmi nakate ka lempung kan lek syakate ka long yeng bat hak ka por ngong pingi bu ki status pangi ka sorong kham unit ngi man snai ni ki yeng ngau bleu la sngu ki jing duai ki jongi bat situ yong ibu ngala yo ban lum ki donation ribu hajar tangka ni ki rusimat ki badan kemensiam banyak kenelang ka ketika mon ketika diang banyak jon ka jo ka jing mod banyak rap ki long yeng ki basiam ka jing jenjar bat kani ka sin ka balai ter ngalong ipi ngila kam long confidence su nomor ba ngau ipi ka kam ka kan kam jam bat ki ui ba ka tulba sha ka le kam ko baba bat kum tangem don kam tan su banda banong banduna pang takafan nomor man la snap kini ki ju ki donors ki baju rap yangi ki ong sakan maulam yangi haba pimut ban snai ki nun ki yeng sa ju pentip lam yangi ngi don ngi kloy be banyarap ipi ban ai ketika man ketika diang tengah sengaw nguru isi bun kini ki riu siman ki bala ai sisa ketika man ketika diang jong ki
manau sna ma bangis na yang kila ko na di yang ikang ai kan mau ngan sa ai kata ban ngong ipi ha kan kenti le ka bangis na kan ka ying ngong ipi ngem dan su ban kuslai kata layo ban pendap ya ka kapor ka babiang ni sedang man snai kan ka ying ha ka artarik jong Oktober ban layo ban pendap khat pratarik jong Desember ai pori ba ngi biang por ban yo ban perkat sani bor khat kan ban ngasong nguri ki mestri ki bladon bentai kan ka ying man penulong kum ni design kelap yang di kelap tray sistem ban penmesin kelap tray kami ke yang kelap IT lot ban pendap ban penulong yang ka ying ko pangi kalong menta para kani ka sengi ngira pa jingman paro kini ki member tulbang ni nga ay ngasong mo ikiru ba pa jingalam ka jonga kila ay kiti man kiti diang bar kila traimet ban mensim ngan suang ipi ya ki member tulba ngam dei ki pataki babun pisa ngim ruspa andi ruspa kam sim idan kata kam sim manyarap iki we ni song thoi ladi nganong ipi bun ki member kidang ya kerdu i ladi ndaya ba ong banya tre kam pa kyong nya sei lai bori jong ikat ngidan kada tang siko tenggala dari si spa tenggala ni lade banganuan banyarap si sengiru situnganuan nga sacrifice namar kini ka hamdan kam ke nyarap banyanga bar nga songu shisha mangayo ka tim ka bangidan hang ni ka tim wak porkhat kam de ka kam jonga marwe ni de ka tim wak ka bakia dan banyanga ki ay man si banyanga na kapor kyong mat kuslai presiden ngani dan mangidan la ka jong benta bar kuman suang epi namar bakaseng tulbang long epi ka kam ngana yetrai na yetrai tina kaseng tulbang ila dan bekani jing tumu bangem dei than ban ap na kiwe bar ngem ju kam lit pan hiru na kiwe kata ngile amno ngile ban penmi fan la di swan kong ya penle ka football tournament menengani mengenya penmi fan la di hi mo ringi songo pa itu Hiroshima nganong sising ngapan si ban ni namar ba walang ngem pan ki ndre kidan ka mensia man ong tosim lam nangiru ringi pediang ikum kita Hiroshima ki bakwa banyarap lam yangi ban ngalong iping antap sida bajik songo iki namar ba dei maki hiru ki balai kersan borba yangi bat kateng tulbai kam song klik ti tang ta kam songo ni tang ta ban chu ap na ki weiru namar teng pitip ke jingat linti ki beriu ki dan por ke baki pahu ki dan ki por ke baki kerdo ringi layat mu bet bang naladi hingi di bandon bed pengen penmi kana makan singan bat kum ta hiru kan ke senam gela urlong kum ta hi kan ke senam ka jing penila ka mi tor man nga ai ku play tu berwan sementa borong ila pen i ba ka ai ke thong kan ke jing nila football ila thong tu ban ngin penmi fun nam ta kan ke charity walk ka jong ka tulba kata ka ban pensnaying bat da ka man sim kabas bun kilawan ban simentang ni kibabun kidi tim nang wai sudah ngasong mo iki namar kidan kata kamen sim manyarap lam bar kumen yo i menta kari kasi kelang saudang apa ngasong kemen sikat dai e balabun ki beri ki bayarap ki beri shimat dan ki grup ki tim bolong mangi ki larap ban pet ban pria ban kenal lang ki ki jongki ban pet si uduk usuk ban pet kini bedu jingkerman ban ajingkerman pedeki Kaduru kate ka senjuk hakine ki kendiat snam bat sngi balalet no kala ai jing kershan ban pensna yeng shagi wegi district bar hado manta baro haba khenlang kilakot shaki pratli kilong yeng ki badok ki bakurdo ki bala yo jing yaram ti kuman chupan kan ma pat sin ba kum katul ba hi baro ka wei kene ka diga unit ka bangi pensna ka diga yeng balai ti kum katul ba baro ka wei ngilas dang ban nang dur central body bat ki unit ngilaw dang ngilas dang ban snai ki yeng warja pau bar hado manta ngalayo ban sna do pratli ki yeng hapo ke is kasi hil nak central body ngelayo pendap atli kamu la unit kala pendap kawai ke yeng banglada pendap west kasi hil ngelada pendap kawai baca south west ngelada pendap kawai berkentup lang markan ni ke jongi ke bangila sina ba nak unit ngela ton berkata jing tuba kawai ke yeng ban pendap iman laus nam bat ngela ngi khenlang bodo kemun ngidon pratli bat nang ni sakamatru kadi kata ka thong bangin nang la susu ban kener kikti ban yarap pa kini ki beri ke badan kam ke jingerap mamadang don sibun habang alit saudong kum tu ban syang ni stay na ki wiki unit ngapedang don sibun apa kam tam ngapet ki south west kasil sini stay dang idong don sibun ki beri ke badan kam ke jingerap ban ngakar par iru iki babon ki shimat ba manam du jingkerman marwei penamla ban le ye dang ya wan lang ya lum lang ya ai lang isin yang ibarat jongi ngila ban pen ai kan no ke jing kerkhui ki wei pat ki long ying badan kam e namar ngas sukwa ban kentu kita kan ngile ka jongi kam de kum nur ke bat kam ai man sim ki wei ru wanam do jing kerman ka jing lenti jing pi dan subun ki jing do jing kerman ringa wa ong ngaset kan ma ikan ik tema habang ile ba ublen dorang kat ngi ka kam ka ba ka jong ublen pendap blay peran kam ngi tam ngan tray ka kam ka ba ka jong u ngi songo i ka ta ba ka por hiru ngi nang ila ai ban le ni kam man kerman skam badang ni sa kamat hiru ngi nam chong thait ngi nam chong klikti nolol kini ki kam isne ke bangi julek dan sipun ki kam isne ke bangi le nolol kini kam snai yang kala de bi ka Christmas gift jong Januari ni long yeng man ai ka jing kemana kani ka sengi Christmas ka sengi jing wan long bri u Tuhan Yesus Kristus nam ta ki nong pop nam ta kum mangi te katai katong ngajongi ke debet nang ni skmat nang ai susu kenika ketika dang ngajongi ki kini ka im nang salang ki para do operasnam ka bri unyo trap ke badang kam sipun ki jing rap nangi to nakaliang kaseng the ultimate legend bike association sorang kham unit te ka ai kuplay
Christmas bat sem mai ka komen tu ni usne mo ban man long usne mo pahu pahai badap bang ipi ya borok ki donors ki balaya rap yangi ni ai kubli Christmas pi bat ya borok ki bapet ya kan ka channel ngai kubli Christmas pi ka ne Christmas kan long ka komen ba phanla long ka jingkar kui ki long ba ini Christmas phanlong ka jingkar kui ki phla ban ya rap ki long yi ki dan kang ba jing